Sagani gawi ga jingpen tiput ga jingpen bana pa ba sha baro kinong shong shnong jong kari India hi baro kawi ke balawan leng ba ka RBI lane ka Reserve Bank of India kamtam ye gitu ki nonglum bat kinong tep pisa hapo ki banks ki ba syait pendon kam leng ba ki ATM. Dikendiat haswa bangan sedang ban pule ya kane ka jingpen bana ke balawan leng ba ka RBI lane Reserve Bank of India ngakapat ya ki viewers sumha ban page bat sengap ya kane ka video hadu manakut kenang bapintip ke gaban jia bat ke gaban sajia bat kata kaban sa sedang nadu ka shiterik ubanai me arjar opsan kamtam ye kitu ki nong pendon kam ya ka cards ATM kata kalong ba nagaling jong ki banks baper kin sa ot ya ka bai sei pisa jong kitu ki ba pendon kam ya ka card ATM bat ya ka ne ka withdrawal fees la ne ki jing ot ha ka rukom sei pisa ke jong ki nong pendon kam ATM kan sa sedang no nadu ka shiterik ubanai me arjar opsan bat kador kan kiu hadu arplai tengka kani galong kum sebentar ban mi bujili lane ban bujili no ya kador kabarim kata kaba kila ju shaj ot lane kiba la charge hakine ki por kisnam ki baladap kata hakador arpoi tengka syusyuru nagaliang jongka RBI kala pentip syambaro kinong syong ba nalor ba pio ya ka free transaction ki customer lane kinong pendon kam ya ka cards ATM kidon kamru ban siu kata apply tengka hakawi pakawi ka jingsei pisa ka jungpi longba ki cards ATM kani ka apply tengka ka bangi khot ka withdrawal fees kalongkum sibenta banyarap ya ki banks bansiu ya ki khajna ki ba nagliang ka sorkar kalabu bat chuchuru katkum ki matrekam jo ka Reserve Bank of India lane ka RBI ki customers lani kita ki nong pendon kam ya ki cards ATM kila ban yo free transaction kata sansin haga shibanai tikan mau ba ki paj ba sansin shibanai pio ya ka free transaction nalor kata kinu ki customers ki badon lightly ki banks account ru ki don kam ban yo betang sansin ka free transaction e kumta sumha ban kan mau ba ya gani yo le se phi bakla lene phi kumklet ba pio free transaction ndai lada pila yo lane pila dap ya kata ka sansin ka free transaction ki banks lane ki banks ATM baper lada pidon hangno ru kin haban charge be je fee ya kata ka withdrawal fees ka balong apply tangka but syusyuru ka RBI kan charge be ya ka withdrawal fees kata kabade apply tangka ya kini ki financial lane non financial ru kumju na kabanta gitu kinong sei pi sabun lane ki bala sei palat ban ya kato kador kabala bu lengba ka bang lane ka limits ka charge lane ka withdrawal charge kan long be kat kum ka policy lane ka banks policy but ya kane ka dor and bu ha ki ATM card ki bai kini ki customer ki pandon kam te halor ka ni ka khubor ka banga de ban pensngau shipi nakaliang jong ka RBI kala de ban menjur ban penkiu no artangka ya ka ATM interchange fees lane ka withdrawal fees ka bangi jutip baru sigata kata kala de ban menjur ha ka ndriu trik ubanai march arajar arpusau lengba ka National Financial Switch Steering Committee approve raising the ATM interchange fee for domestic financial transaction. Ban kan mau biang sa chisin kat kum na galiang jong ka Reserve Bank of India kata hau January arjar opsan ka India ka don hadu arlak handriu hajar news pa handriu teli ki ATM handre ka withdrawal fees ka ba ki customer ki ai lane ki banks ki charge na ki customer hakapor bagi sei bisa kala nang hiar manlaus nem kata da kabaki yo lum hadu san punyo krur hadu banai January arjar apulai nang ta kala nang hiar shushu da san puar point nyo puar krur ha u January arjar arpusau bat kala nang hiar shushuru sya ka sau pupra point propulai krur hadu u January arjar apsan bat de halor ke jing hiar ke jing yo lum ya ke withdrawal fees nagaliang jong ka Reserve Bank of India kala pen kiu no da artangka kata na ka arpui sya ka arplai tangka hamanla uwe pa uwe u customer ubasei ya ka pisa lomba ki ATM kenang bakan yo ban siu
ya ka tax kata kabadi ka GST. But shuru omtang ka withdrawal fees kaba kini ki bank ki charge lane ki ot na ki customer ki babun ki bank sapo India kintup ru ya ka HDFC nang ne syakmat kin saot nyau tangka na kabenta ka balan inquiries. Kata kalong ba yo le se phi kwa ban tip phi don pisa katno ha ki accounts ki jong phi kwa ban yo ya ka statement phi late ha ki ATMs phi shim ya ka statement te halor kataru ka bank kan sa charge ya phi nyau tangka. Kani ka balance inquiry charge ru omdei ba ka charge tang ya ki financial rei kintup ru ya ki non financial ru umju kan charge be nyau tangka. Rei wala kataru kan don ka free transaction kintup lang ya ki withdrawals but umju ru ya ki balance inquiries kata katkum kapor balabu lengba ka Reserve Bank of India hadu sansin shibanai. But aswa bangan penkut ya kani ka video nga kerpat ya ki citizens lani ki nong shong shnong jong ka state Meghalaya sumhada husiar kamtam papin say pisa lomba ki cards ATM namar pinyo la tang sansin haka shibanai tilada pila say bun sin kata kebumut in charge BJP ya ketika dor balabu lomba ka RBI kublai shibun.